ne usnam arajar arkuai de usnam ba syapting ba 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 syir khai ba du kata ta namar ki jingjia ki ba khla ki la susdang ban jia ba ha kelang saudang cakap berthai balai thoro ba kini ki pot tangguli ki bada ki bilian teli bat nila ro ban yai laneng lala ban sakhi tang kini ki berai ki baladap ha ka ba kini ki pot ki lalej mi ha po kategori Saudi Arabia ka badai ha ki lain Arab Henry menta kini ki pot pat sahisian ki layai lenti bat menta ki ladan ha po kategori United Arab Emirates bat ladan ru ha po kategori nang ba Dubai ka badai ka nang ba bananam jong ka perthai menta barok away bat kat ko macing ang jong ki export ane ki break lalang professional ki letho ba kini ki pot ki yai beda group lane ki yai bet sil nang bat ki yai ru ya ka jingjingai ka basir khai ba bat ki la ban yai na ka wei ka dau ba sha ka wei ka dau ba kat kum ka jing ong jaki expert bat yamanta kini ki pot kin yai be kelang saudang kiri ki badan haki lain Arab bat ladan ru ki ba ong ba kini ki pot sasisin kin sawan poi biang sapok kari India jengi namar balai menta ki ladan hapo kategori Arab bat kari India jengi ru kam jengai su napo kari Arab bat kum ta kini ki pot ki la ban wan poi biang sasisin kulalang haus nam araja arpau ha ka ba kini ki pot ki lawan ban tablut ya ka jela Rajasthan Gujarat bat Maharashtra haus nam ubaladap usnam araja arpau bat kini ki pot ki lalang thik kum ki jing pangkhlam namar balai ba kini ki pot ki bambe tang ya ki jing thong jing tap ki ding ki se ki bangi ki bere ni bo bat hawat wala da kini ki pot kim shimla ba mengi ki bere la ne kim shimla pen sneu ki bere ne ki pen sneu pa ki jing thong jing tap jong ki bere hakalang sodong cakap perthai ban lai thuru ba haus nam arajar arpau kiri lane ki dauba ki balasak tajor na uneu poit na marbula bam pathar ki jingtung jing tap jongi ki brio kadai na po kate ka dauba Afrika bat laitu baba bon na kiri hapo kate ka dauba Afrika haus nam arajar arpau kilamat ya ka jingdu nang na ka kamrep jongki hadin bagini ki poit kilawan ban bam lot ya ki jingtung jing tap jongki hapo kate ka dauba Afrika